Dan sobai pihak kene ke episode 17 jong kene ke Q&A mentah hang neng adon ya Presiden jong ka New Tribute Council ta de ba Roy Kupar Senram kebeli sibun ba ka por ka jong pi ba bila ai ni bat ni bane don la kene sini kenapa ini bisa mengekor ini alat sakit jengkling mo iyo I ba hakini kisini ya kata ya ka jeng khandra drop jong ka HYC na por bane le kontrak tin khong ya drops te Nijio I ki spa hang ne bar jalam ki spa jong ki bar jala ki don ki corporate social responsibility ki ba ki juno senyang te hatu don ne empat ki spa hang ne jala jong I ki ba ki ba no senyang ya ta lai persen ban yarap ya ka choice hak me de ban yale ya kan drops ban de se ban ajing yarap ta ki long yen ki ba ngat kom hak ne pot kumban chu pen mau ya bro kani ke jing ale jong seng mental la ya man riu banai tam hakini ke jing ya lenti jong ni ban ye khun persya drops ni lai la shisha ban letbu ya ki khun samla kumba shis pa sau pungut e sha ki rehab center ki fair ki badan ang pia po asam ban letbu ya ki khun samla ki balangop ho drops ka jing lut ka bubut ki ban siu khat san haja khat ar haja le si banai ti kidon kilong yin ki bomla shisha ban se kita kepisah nak kaliang jong keseng ku bakalong hi adu menta ke ikabangi ngile kalong bangi pan jing arab beningkong nang syab ya kade ni ki pardok persnam kitong ni ngidon ki pardok persnam kitong ni ki bedon ya kalat kelenti ki wan a yangi de ki tiar kita de ki marba mardi kidon ru ki buan ra donation cha ka office jong keseng kat ka bahila telemba kata ka jing ai ka jong ki ngi pat ngila man pha chikini ki rehab center kenang bakan long ka jing arab yakini ki rehab center kum juru itu ki long yin ki bom la ban ai la ni ban ai ban siu kita ka pisah ka jong pi habai dei ba jing kali ka jong pi la ki don em ki ni ki companies mo ki bahap ban siu tu ka CSR kat kum ka CSR policy hadu mentahi 4 judon 4 don ka wei ka company ka ba mi syakmat ban no senyang cha ka seng hi ban ong ban yarap nak ta kalai persen ne nak nu ka jing yarap don re jing yarap ki bangi ngi yo kum ka long mentahi ki dei ni ki rupat ba ki dei ni ki perdok persnam ki bodon kalat kelenti nak kaliang ka jong ngi ru ngimpat approach ya no hi ngimpat approach ti ngik me lenti ba kini ki brio la kalong ki company la kalong ki spa kinyo I ka kam ka bangi ni tre ndai bangi ngin let cheki ban ong ai pisai ngi bangin let ni kaning ta ngim kwa bakan long da kata kelenti ka jing kwa ka jong ngi ka long ba kam kan pen I show pat ba mangi le yang ni kam ka ba ti la da ki don ka men siam ban yarap pila ban bi syakmat ban yarap ni kum besar ka gap mana ka jing fe la ni stil jong ni ka ba long ba ban one drop sa de kan den to ngi tip ba ka de kalenti ya drop ndai ka ba kata long ka ba kalau itu ban kat kum ka jing yo I ka jong ni mo hakani ka jing khun ka jong ni menta riu banai nyu banai tam ki don ar banta kum nu ban ni khun yo drop ka we ka de ka supply chain kum nu ban pensange ka supply bo drop sunum poi hasilo bat ka baar ka long ba kum nu tin penshitom me gitu ki badon kiti ka badi yo drop ngim kren ni ki badi ki la de ki nompang mo ka ba pensneu ya ka jala ka jong ni kam tam ka social long ka de ba ki pulit ki badai ban pet ban khanglat ya kejengwan ra ya udrak support shalong kim la ban tre la ka jong kam ba ka baar ka long ba ya gitu ki beri ki bala tip pelen ki de ki nong di ki don khatsan ar pungut lai pungut kita ki drak tila ki bahaya ngim ong iti berit ki barak tang san telin teli ki bail ki berit ki balik di tang nam ta ban yo bai drak sela di ningi ya kren ni gitu ki bahaya ti bela dangi pet ya nakata kalian ko nak supply bat nak jing di ngiu iba ka jing trikam jong ki bor pulit kalong kalong tulot hadu kata la da dei ba ki pulit ki trikam shisha ma kum bachu ong epi menta ki pulit ki don por ban pet thu ya kaya ke yang ki noi lam sem bhala ka don por ban pet yang ngale che ngale ayu ngakren ya nu ngafun ya nu ka jing kali kalong baling ki mla ban le ki juk kini ki drak dilang di badan shalong ki dan arfu lai fu la da manga ku muri pat ba ngaten ba ki don ki drak dilang na track intelligence chu pulit le ka kham khlan ban yang ngiru kini bentep ki don aku lai pungut tebeli mla ban be lane ban pet ya ka jinglong kayak ke yang jong ki telada filala ban le kata hamut ka supply dong drop sa shalong kan hiar ndi tang shalong ha ki wi ki district tu ndai ka basu si kalong ba ki pulit ki mle ya kata na kata ka daw udrops la kumbo ong ha shalong mentah filet tang nu nu jakai ba hasor wat ha hayo lane ha PB fila ban shu le ong bri lo yer kena if don drops lane don hiru ki bri wan kali ya pi kwa drops pi kwa tit drops
Ti kata ke ba kani bro khat ke de namar ka jing tulat pala trong keyboard pulet pan tray ya ke kam ko ba maki ke de ben tray. Ba atau de tang nomor ke kajing tulat jong ki polit ne kajing tulat jong ka an hi nomor ba wat ke NTF tu ka de tang ka benta jong polit re kam don kata ka ba tikena ta nong ban specialize bet tang nama tahu tulat Ka jing dawa ka jong ni ka ba nilabu akhmat trong chief minister. Ka we ne ki jing dawa ka jong ni ka long ba ka police team ka police department ka dan ka de ben dan ka specialized team. Kawai nak kabanta ban yada la ne ban penting kena bau drop sunum poi ka jala ka supply chain ka baar ka investigation ka jing tulot jong ka investigation but ka prosecution hi kidon artli gi menta ba ka an ga rekam kawai ka de during investigation hapor ba pitokit ka baar ka de ban pun sitom me ubrio hapor ba ka don ka prosecution hapor kot tingi yo iba kani ke NDPS Act kat kena sepak prokusan kani ka an ka belong highly technical lada fi baklatang hindiat ru tu beri uba syakem uba deal draw uyo alat hapo kut ban pen ia ke jing dona jong pulet tengi nakaliang ka jong ni ngilat de ban tho syaka sorkar ngidang syutho cho chief minister kini singi ru ngiong ba ka sorkar ka de ban wanra la ne ban form ya ka specialized team jong ki officer ki ban penti kena bu drop sundom poi hasilong la ne Meghalaya ka baar ban penti kena ba kita ki officer ki ba investigate la ne ki ba tokit ye ki case ki be de bu drop ki de bende ki beri bela tip bahaya ki kendon jong NDPS kenang ba ondal adab ya ka jing tokit fi submit ya ka charge sheet hapo kod dal apoi ka pol ban trial kini ki defense lawyer la ni ki lawyer ki defense kini ki nong syakem ki nom yo ilat ken ban wakda bat halor kata ka jing wakda jong ki pat ka kod kan pelat no itu beri kan acquit kenom convict bat ka baar ke de ka prosecution stage kumba kalong mentahi haga jala ka jong ni khamtam ya po is khasil ngi so bang ila don kam ki special court kat kum ke NDPS Act. Tiap orang special court kamu berde bendon judge back away dan yang judge away kau bafet bet take ki NDPS case. But hak kata ke special court ki bendon ru ki special public prosecutor. Kamu bagi sorkar ki pleader jam sorkar. Tambah ya kita ru mende menlek aku balik mentah ban syuthong yanur yanur. Pidai bende ki highly trained public prosecutor. Kamu ki betep bahaya ki kendon juga NDPS. Kenang ba ka conviction rate lane kata ka percentage ban yok ban pencito me kini ki beri keberan ketia ke jeng kai drops kan kieu kan kuba kalong menta de kidan arspa lai spa teligi case kiba trial hang ne pu is cases kumno lane ka jala ber koi ka conviction rate tang sipo khat artli kamu tang kat 9% ne namar balik namar bun sin hi ka kut lengba ka jeng ya sat jong kini ki defense lawyer ka yo alat kita ki technical ground kan tengi ngi kwa ba both side investigation komod bagi pulit kita benda highly trained but ki prosecutor kita benda highly trained kenang ba ka conviction rate kan kieu kini gibri bisa hakim nak kapor syakpor kin syak ban pencitom but lada syak pencitom komod kan dai ka deterrent pat yaki wei bagi 6 million man wan syak ni business kan ngan syukur ban ong epi ka jinglong practical menta bun kini nong khai drop sing ki pulit de kim tiang syu kim tiang nama kita dah syakem menta de citayo gila alat de cipna gila alat ki kam tiang menta kat kum gajing so ki kam tiang ban yo i ki khot chong dai choi si bakaya serum jeneng nama ki so thu la dangi yo ya ki ka long kum dong ti ngi kmi lenti ba ka ni gajing dawa ka bagi labu macam sorka ken trekam ni i ba pilon syak di nomor ba pilon ba kan dream kam trekam ka kut tengah jing pas ni ni i ba sarkar pelut ta san folklore nama tak estimate 5 years Fitarai lingba banyakun percaya jobs dan kam dah pisah ne dan kam tang dah pisah namar kat kum ka jing kali ya ta kalau ba bun ki bangop dei ki bangop bodos ki dei ki beri ki beduk ki beduk ki ngop namar ba ki poi ka kut lat ne te hatom dan kam banang ban let shakarut culture jong hi ba ki bun pala ki beri ki beduk hadu ba ki poi ba kanek la de ka jing kut lat sim lo drop kum ha ta te dah kan pat kan senjam lesen nak kalian tu kadit ne na banta ba hi kajing pelong yang ngi bangin launch kadit mo drop elimination and enforcement mission kamangi ong namta ban enforce ka dream mission memang kat kum kajing i jongi kolong ba la ti pet ya ka dream hajing sya la ti puli ya ki kendon la ni ki jing tho ka bedon ka dream mission kala de ka we ni ki best policy ba ka sarkar ka wanra Mereka jeng susi kalau ba ki mission ki baka sarkar kawan ra bunsin ki susakut tang ki duli yang te pot sekretariat. Hapo ground na ni reality in practical kim ju pentrikam. Kumba kalau ka dream ni kumba long mentala da pipet ki launch na do ujun yung aja akulan. Ka target ka jongki ki ong bah ka first year.
haka senem ke beningkong kin shna kawi ke rehab center hapo kawi ke vulnerable district yang kata ke district ke belah syakta na ke jing bun kinong di drop ni hadu mentang imio i kata ke rehab center ha e ru kapisa di kila amang ndri dei halor kata ke nong rem ke bangi ong ba ka dream kan chu sakut kum ke jing first new te ban pen urlong yang kata ke jing first ni don kam ban pen ida ka kam te halor kata ngisa pen launch kan iga dit ke umut ka kam krang ban pen bore ke sarkar baka dei ban pentri kam yang mission kaba aga jing ong jong pi ya ki kun samla bunsin ki ngop hodrops nama ka jing kot la ada fipet ya ka employment percentage unemployment percentage trong jala ka jong ni na ka 8.3% ka bangi don ha gini ki sans nem dibala let menta kala po siya ka 6.8% which is very high la if you compare ka jing kio ti beliau kena ukwa bandi drugs mar ka jing di yo drugs mar sandi sisin asin uyo itu ka kick lani kata ka jing smau tenan kelet lut iki baru okal ya si te ubri bom don kam do jam te habo yo ta kala di and then nang tu la kala long adik tingi so tu ba ka unemployment ka de we ni kita hoi kila bendon du ki down ki yen sem na ki yen ki sem te lomba ka dit ak jingsha kila lomba ka dream mission ka jingsha kila don lut kita ki kumno ban penti kena bagi kun samla kinom ngop show drugs ni ko mo oi pi ka jing so si ani ka jala ka ni ka lomba kita lagi mission ni policy ki shu sakut kan ngi kwa ba ke ba pila tho aga dream pi ben pentrika te kum hakini ki kimbian panai ne men chipta yo na ontai ni ba kita na harus syukuran itu mah ba kala ka joisi ni ba kinya dia drops ta syukuran ke ika jengmut ba ang ne ka lomba unde ya tengah tak unemployment dah ki ni khasi chening ya duk meglang tip ka jala ka beduk te kalat kamai namata jongki ba poy ka kut lan kisim no ban kamai do drop te long ya kata ro idon kam ne empat lai kumno kede habakut ni kumang oi pi ka we ka jing khai drugs kam ne namta tang namta ki brio ki ba kini bedan hapeng ru mo ki don ki brio ki beduk tamru kumang oi pi mdon kam don jam kimla benlit ke namar ka employment opportunities ke bangi ni dan apa jala kalau long limited sebab pala namam dan lah sarkar kam snai kilat kelinti ukun samla le si ulapa si ke degree ulapa si ki ya ka master course ai yo alat menteri kam jam lada yo alat cumno ban sedang hi ke business la jong udon kam ke pisa ban seng ya ke business te habakut kipet ya kani ke jing di drugs kum kawe ni kilat ban yo kamai ti ketu ke jing lap jong ni gitu gibriu hang te apa pulu lam makla silong ni habangi keli ki ong belai bapelok tu ulok ong bangam don kam don jam kibri kim ai kam jam tik ai ka baga lok ka don pisa arlah ya cha ki invest ak bathit yo drugs bat kile di tena kata ka ba jing yo anon ga jong ki pat ki pendon kam ki jing don kam jong ki kata ka baning kong ka baru ngakwa ban chu pentip yo pi ka business drugs ka de ka we ni ka business ka bolong highly profitable ka ba yo nong ma tekat kum ka jing tip ka jong ni ha kini sing yo jing tip ba ki don kibri ki be invest ka ni ka business komut ba udon we bruspa uyo i we kena batia surok hayo labon ma gibri busyutya ha lenti sinking menta ki khot yo ki ai ka bisa sim gani sanaja sim gani spoja let thiet yo drugs bala yo thiet yo tu drugs let ha lenti sinking ha kishnong ki thau tarwa yo drugs ka bayo be ka bayo nong nang tu pat ai lang yo to kena ru bat kum ju sim no eta bai try la jong teka kala pen kelalong kum kata ka jingya dia thiet dan ga business opportunities buat yo beruspa ban invest ki krur hak dengan business stocks ya kadit kan highlight kumna ba kita ni em ni kita fing ong ba ni don kam ya ki ya ka investigation team ka baklan khnang ban lap lut ti kita mentala da piyo kem yo tau kena ubangi cuma ngite utia hayo uyo pisa nang no telada kipulit kilong highly train lada kipulit jengmut baik hakanika jing khai drugs ki yo bat tu kena nau tu kena pila bentip menu tau ba invest timut pinla kan men kem mi kira bro tende kum bakalong menta te ka syukut be tangan ni apa sadrong kampoi ka to dan jing dei bat ke businessman politician pi kani ka jing sakem jong pahari la pelong ya ki babun balang ban keren syapang udrugs ki nong khai drugs bat ki bri ki badan ka bot namar la da pipet ya ka kala sakem ku masal sin kani kan de ka 5 time or 4 time ki sakem laju syarat teng ru mensyua klam register kes ki ong absen lai sin de la pelat nyo
ti kidon ki ba ki bakali ba balai kan ni brio syak kem tang steo artio la syak pelat no kau mut ba le si ka ba ka jing khai drugs la neu drugs sang ne po megalia om desu ba ki involve tang ki brio ki berit baria la bandai ki brio ki basong ka bor ba ngiyo i ba kini kinjat si na kalian dapat choice bu ya open letter halor ka CAG report hadian jawab tu CAG report cái thong jawab choice balai pi bu ya dapat open letter choice ya ti ka jing mut i ka jongi ban ka long man wan ra ya ka jing tip upai ba teng teng upai ba om so thu ka mut yu ka CAG report kan kata kum no yang i gum kinong shok shno but ha ka jo ka poru ngiyo i ba hadian ba mi ka to ka CAG report kila don ka ki kot khobor ki ba pen mi sipang ka to ka CAG report ni ba baning kong du kimi kita ki officer jong ka finance department ban pensyai wood ya kata ka jing keno jong CAG la ni ka observation jong CAG ka baar wat chief minister adalah di umi ban penpa ba kata CAG report kalong kumni kalong kumtai kamlong ka basisha ti nakaliang jong paseng halor kata kanong rim ni ong ba ya mangiru kong kawe ni ki stakeholders akan ni ka jala ka tong kamtam ya ni ka rilum presiden tiang ini ban mi syakmat ban keren but kajing kwak la jongi kalong ba chief minister jongi harengkat ba ka department ki ban pensyai ki jing slow jongi kabaning kong kat kum kajing ong jong chief minister ong ba kajing shim kini ki loan na ka central government ong ba kam de ka loan ka de ka grant tambah ka de ka interest free loan pan tingi kwa ban kali chief minister lamba tu ka sitting kali ong ba pi ong ba ka de ka loan kumnu pin ong ba pinom dan kam ban siu lada siu hadin san post nam ne hadin ches pa asnam ru pihak ban siu maka de ka loan tingi i ba ka jing ong jong chief minister ka we wi lambak la yo pa ong ba ka de ka grant kam de ka loan tambah ha ka we pa ka statement ong ba ka de ka interest free loan ka basan post nam tingi ngisu kusla ya kata naman kumba ngitip himantang ila jan poi syakar arpo hajar kuror kata ka jinglong karam ka mangi ngisya kum ka jala ukonrat sangma ki minister ki jong u kani ka government ka jong u le si kanomne hadin arpo pra manu bantip kanwan de ki we ki government ki sarkar kinwan na kawi ka po sa kawi ka po mereka jingkit kapat kabangi ha bankit ka dai mangi pat ba habakut ban siu ta karam ha ban kiwi ki tax tela da ban kiwi ka tax manuan ka tax ta manga bat mangilang kum kinong syong te ya lor ka tangi sapan ngi sa ai ka to ko open data nang bagi pat ba kin tip ke ga baja ke ga bolong maka juk ka puan ngi kwai ka juba na kalian de chut minister re kum bakalong de hadu mentau pat juba pat dan ke jing juba pi kum no halor baka jala jongi kade ka jala baduk tam tip na ta tengi don ru festival ki ba la ke jaj takai nga ngidang ya kanili ngi kren na kapwa sa kapwa menta na menen ngi nga dang yo ka calendar jong ka megalia tourism ka ong ba mentau snam na du September hadu December ngindon kumba pratri ki festival Alan Walker no itu DJ la ada banwan tempo lariti nang ta sa Brian Adam sunwan ha December jong tau snam nang ta sa kiwi ki festival go fair tapi ini ka ba pen ithamula yang ni kum ka jala kalong ba ngadang syukran men apo malking ong ba hapo perthai berok ka we ka dontang ka we ke airport apo perthai berok ka we ka ba ka plane kam lan la ni kam her re kata ka airport la pelong kum ka jakawan pelong concert ba ban pelong festival ngitep hai ka baljek airport kamlong operational kladon ke airport re ya katu ka jakale ayu pelong di festival pelong di concert ti it's kalong ka ba ithamula bat kawe lo kinong hikai ki jongi ki syong hamadan syong hasurok ki tiamin ndi tang ki SSE menta na shwa kinir ki labun kinong hikai banyo ya ka hok ka jongki ki hapan mi chamadan ban snari hap center ku makalong menta ngi myo i bandon pisa mereka jengkeli kalong pihak bisa ne ipat ban pelong kini festival ke fair ladam dei ba kat megalia tourism ka sponsor ngam try kan penmi ka calendar jong ka namar bahag tu calendar la don bela logo jong megalia tourism ka umut ba ka department ka sponsor lada kam dei baro ru ka sponsor ti ki jinglut jing set mod ki pau crore kin dot hang to la ne ki spar ngin tem ka jing yo nong ayung ngin yo ubriu ba kwa ban le kemen man ngap ya ka concert jong Brian Adams la let hi daladi kan unplot pisa but ki organizer la da ki penlong kum kini ki commercial festival mun ong cherry blossom kani ka banwan yalang brand aden ki de ki commercial festival ki ba ki not ki organizer ki pelong ki tu ki festival da ka jengmut ban yo nong tia ba fi da pidon ka jengmut ban yo nong komut ba fi invest ka pisa kan te ubriu ba kwa hi ban de snap ki nong ruai tu unplot pisa sipo khat san hajar pere te balai pihak banda ai da kapisa jonga kum unong siu tax jong unong sok sno jong jala syakini ki kinja festival ki bom dan jing mentoi ka jala nalo la ai so nong lipet baham hap siu extra
ni iru bah kene ka jala jong ni mo na po sa po ra kene ka sarkar jong ni mentah ka balayan ka high court ka habat tuklar ba ka laga de ka traffic management ne de ka ke iru lada 4 ong hina high court ka government jong ni kam julai la banang ba ka feel ka jong ni mentah Pi hajing shisha haka parliamentary form of democracy ni don ya ka executive, ka legislative, pat ka judiciary. But kalau adon ka jing thua kata ka separation of power ka bala along clear ka Indian constitution mo. Ka court kamla ban interfere than ya ka legislative power la ni ka executive power. Rehang ni hangi pat ka jala ka jongi komba fi ong fi ka de ka ba ka badai 100% ka jing ong fi ka badai. La dam de betuklar na court ka executive kamle ya ka iba ka de ban le. Kawe ka de na marba nila ban ong ba ni don ni kita ki nong mi khmat ki jongi la ni ki noi lam ki jongi bat ki legislator ki jongi ki bom i chenga bat ki bom so thu ya ka kamram ka jongi la da fi pet ki legislators ki jongi bun ki mo majority si ki badan kamtam ki badan ha sarkar untuk ki bun kam tang ha ki kam ki bom wan ra ka jing faida da jing sisa ka kam ka jongi ki de bikin wan ra ki policy tri kam ha po legislate ha po ka yeng dor bar thawan ka jalla ka executive ka de ka kamram ka jong ka ban snai ki policy rehang ni hangi pat ngi iba kinom le kita ki tak haduk banda sya tangan lang baka high court te kalong ke ke ba sosi bat ka de ka ba pi ong pi ka de ka total failure jong ka executive ban le ke ba maka ka de ban le nhưng nhạc lên halor chief minister ha kita isnam baladap mo ni bakal choice ka ong ba ni don kam chief minister khasi Andre based on number nama MPP tak kam job pen kala job te hiyo chief minister ada di don pak deputy chief minister jong beri khasi te ngimyo I pade kata ka jing trekam ka jong ki ba bagi don makna abor ni nong de khasi no de garo mi pher leseng.com em la da fi pet ya ka jing ja ki baja shwa ka ni election ka bala da usnam am ja khulai ngi ong ba kum ka pi ka ke choice ka de community based organization ngi yang nam ta ka hok ka jongi kum ki jong ka dai ben re nyau tra tingin dan hitai jeng kwa bau chief minister la new clear la majala ka jongi udi bende na ka dai ben re ka jongi manu bang kwa kata namar bah bodon hi ubriu bodon ha ka bor basyong ha ka syuki ka bor la ngi don kam kum ka dai ben re ngi kuloi ben yarap no ka men siam kan no satai tin ring ngim la ben le kata ko mo ai pinamar ngim don ha ka political arena ka bagi la ban ong ba manu ban long chief minister manu ban long chief minister Ndri ka jing kmit lenti ka jong yiru lumba ka jing don jong kini ki arnut ki deputy chief minister ki bade na ka jat menteri jong kmit lenti ba maki kin pet kenya ka bah ka myat jong ka jat menteri banyak keren bo chief minister la ne ban wan ra ki policy ki ba ya habdur ba kasan perkhat ka jong ni kum ka jat menteri nyu trep tinrei kum ba kalong menta tingi mi I ba kata kan long la ne kata kan ja la ki pet ya ka terminator issue ka bangi kum ka jat menteri jong weng no ki menta la san snam ndri usnam ka shu sakut sa kata ka meeting na kaway ka por sa kaway ka por na kaway ka por sa kaway ka por kam kut shu ndagi bri ki manabar pat ki wan chuan ban tenru ba le ka ni le ka te bali ka sarkar ka jongi kam la ban ong ba fi film don hok ban wan chene yang ni trai la dang ngi le chu punjab kum ga jai ben riu la don mano bi la se bangin chule ban ong ba film dei ban le kum ni kinom sha hero yang ni ban le kata Reang ni hangi ba ibrio na bar giwan cipang lawan utau association ayu organization ayu cipang lawan ti giseng ayu maki kingwan bentuk klare ka kampo ien ka jong ya talong ke ka bom iya ha te hang tung yo iba kum kinong yalam jong ka jala ka jong imat ngim don ya ka bor la ni biar 2 week banya kun persya ki ibrio mana ba kan sya jam palat ka government ro ke jing sisa kata ka sarkar bro ko la da fipet ya ka composition jong ka cabinet ki bon ki jong ni gidan ha ka cabinet ti ka jing kali kalong bale maki kim la ban ban ong ba em ngim sha yu bri ban ba ban wan tu klan re bon bang isu sha jam palat kan what ya ka tu ka border dispute ma ha ka phase 1 ni kala ya na ka por supporter banyak keren kala khulit bah to por ka phase 2 mentapan kala suja I kata kan ngi mi nanti jing sha ba kin pendap choi ka phase 1 ro phase 1 de tang ba sign ya ka memorandum ka akut ka kam ka jing let jurep ka serbi ka de ban pendap ban hab khadu ban de market yo lain ba de ban ayu tang tur ngilap sibun ki jing dunai ka ba ngilap de mat i ka sarkar Tishwa ke election ni I bakila khore ban pendap se ka ban le se phase 2 ni tala ada ke election menta I ku makila klet
ya ka kamram ka jong ki nakapor ngi shui tengah ki kot kubor ba miu banai banwan kum ni ngin sale te pala kataru ngin ap ya kapo kum bakalong hi mentang kwat bau yo ki baro ki balong ki baca ustad hiru usuthu hiru ti ni kum ka seng ka balami syakmat ikini ki isu ki khamtam e ki bede bat ka khando ka syap bat ya ka hok long try jongi kum baca ngin nang ya ki ngin nang ya sa tala i jong bor Tak, nila poi saka bentar ka bekun, te kene ka jingkeli ka ba do. Te ngabol benang ba ni i bon ba mendam ba pa ni sanya ba ka choice. Ni tip ba ka teng ka jong pi ro. Te let's say hadin habut ni la ban fi enti ba pin follow ta ka trend ban rung pat saka san hima sai kum bakalong mentai ka term jong aku mu noi lam to ka choice kan kut ho snam aja khan ri aja arpun ri nama ka de nam talai snam ti ya ka bo mentai ngam don jimut ban rum saka kam politik so wala ki babun ki balawan ban penbor kini ki election MDC ki election ai ki ban nang ki ban wan nang ni chakmat ringala scam ka jimut ba ka ki social organization la ni ki seng bhalang group ki don kam ki noi lam nama hang ni ajala ka jong ni la da fipet don opposition la dam dei sabadon sa ki seng ki civil society ki NGO la ni ki pressure group ki badan na try ka sarkar kan dek kat baman namar ba ka bor jong ki opposition la ni ki liang persya kala tulak coba palat kuma kalong mentale ka don stangkat noise forward apo ing don bar thau ai ka ba dukung tinggi don kam ya ki seng bahalang ki baklan ti kuma kalong menta ke choice ka de away ni ki seng da ka nyangu yo blei ba ka jing kersan jong pa ba ngila bantre ti yala de si met hi kum bakalong mentang am dan jingmut ban rum sya ka politics dengan ngan pelik jingmut kum nu ban tei la ka jong ja ngriu lamba ka jing sakri jong ai ke choice lambar kumbo ongki brema mentah government sarkar jongi hang ni kelala atasnya menjudan opposition la di kiseng balang tersebut ada firung nak fi pak saka politics ke dei namar kata ka so pi ya ka ba mentahi aduh warja arpun riu kan kut ke term hadin ka tu ngin sedon ka jing pentamai kinong kam kata ka syong ho bubun malam kumnu bangan bat biang ya ka kam kumu noilam nri aga jingmut jemper khat hi ngampat don jemut jemper khat ban kenti saka san perthai wala ki labun kumu ip kinong wan khot kinong penbor ngam don jingmut hiru ban le cetangan pelik jingmut ban sakri ka jat ngriu lembah choice begitu ini jingkeli ba ni ba roi ko par senram gra poisa bentar bakut te khabesi bon ba ya haplo ke jong pi ya la ta sin ban ya kran ba ni blame ko ko